Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halatko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Ki dekat jangka United New Trap Movement UHM ki belatmu banlek hiar syakasnong sabuda haka khat sau terwi yong arjar puar nak benta banlek aimen siem ki bahi hasem jong ki laingut ki samla khasi ki bela syakem haki pulen da ka pasha pharam ba ki latmu ban wiang ding ya ka jingkeng hawa umler Kila syak pakhang lenti haki pulet ke jela Asam haka snong maulas nai ka snong ka badan hakaput ba ke jela Asam ki laingut ki samla khasi ki berang dan hadu mentah ti jang ki pulet Asam ki long samla dispersing mukhem usamla stanling kriem bar usamla barson lawai kini ki laingut ki samla khasi kila syak mudoi da ka ejahar haki pulet jang ke jela Asam bat kila syak tian bishar haka kashari haka jela Asam Kita khot kaseng pok jingalam jong presiden uba Charlie J Rani kila syak khang lenti shwa ningkong haki pulet jong Karibhoi district balai lam dau deputy superintendent of police Karibhoi district on the poi ha PHC Bhairambong henry hadien ki jing kran song thu jingmon ki pulet Karibhoi district kila pelaj ki khot ka UHM bandai shadu kasnong maulas nai de ondala poi ha kasnong maulas nai ki pulet kila khang persya ki khot ka UHM bandai kasnong sabuda Namar ke jing syak hang lenti ki dekat ke UHM kila pelong tangi ke jing lang ke beringkot akas nong maulas nai haringkat ke jing don lang jong kinoi lam snong ka maulas nai bat nakas nong madan umwang lembat ki bahyang asam jong ki laingut ki samla khasi ki bela syakem na sabuda nakaliang jong keseng kala aipor tang arp sau kentai ke sarkar Meghalaya baka dei ban simkia ban pha pelat no mardor ki laingut ki samla khasi ki badang don hadu mentah hakakti jong ki pulet Asam Ndai lem kumta kaseng kan sasyem daki weipat kisen jam ki bakham ting Kajiwan ya inti kajangi menne sini nadu nak po shlong manwan sini kalong kajing temu kajangi kalong manilek po sabuda bagi mio ya kata ka ngine kendu ya kita ki family members ki bade ki bahaya masem jok kini ki beliau ki ba langat kini ki laingut langat kata kajing syakem pulet Asam hadin mengilai asko hadin mengilai yo asko Nilayo semua nak kabor na ki wei na thau jong kita bala syakem bala pensngau sini ki baro ki ya ngatarai ka ki pat kebri nyu trap ihi ya ka jingjang ni ba simbala dei baki kebriu jong ihi ba tmu ya kanu ka kambas niu le ka debet baro ka jinglet don bor bet jong pulet Asam bat ka jinglet don bor jong sarkar Asam te kan ni kadi ka clear message ka ba syak sarkar jela ka jongi ba kadai do mardor hiru ba kanum pesam shu ba hapo hi kini kisni hapo shisni hapo arsa kontang ai por ba kan pen phai no ba kan la banon ra no ye gitu kibriu kijongi bala syakem syapo Asam ba don mentah hapo Asam hapo kies yathi ma transfer no shani syapo ka jela ka jongi kata ngimtip mangi kale ha kanu ka mentah da kanu ka rukum ndai kadai be ka bor jang sarkar jela ba kala banon ra ba kan la banon ra ikidi kibriu kijongi sini tang kata hadin mengilawan phai mengilawan nang tai sini ngilaya kendu itu pulit yang jela Meghalaya ke jongi ki bala bat ngi stengti ni maulas nai bat ki bala bat ingi nadu nang tai napo kasnong napo PHC Bhairambong bala bat ingi ba dilaong ba yemlong bangilit stas po sabuda nrei kajing temu ke jongi kalong bet thik banginwan ban aimen sim ki brio syatai bat kumju ru ban pensngau ki nongrim ki jongi jong kaseng Kawai kebangi ngi hadu kan mentang ngilayo lang kata ketika mon ketika diang ka kini nak sinong nasani kila ai ka ketika mon ketika diang ngi ba kindor ringkat lembat ngi halor ka jing dawa ka jongi freelance registration bat kani hiru kalong ka clear message government ba ngi persya jur ya kani ka jing sanya MOU hapeding ka Meghalaya bat ka Asam lada jen ba kandala dai kata ka MOU memorandum of understanding ka bangilaong ka jing thu jingmot aryang mamla hapeding ka sarkar jela ba ka sarkar Asam kanum don kum kini ki jingja nrai balai hapeng ka jingete dia kata ka MOU balai kan mi kata ka halal kata ka nomrim ka bangi ni persajur bangi ngim sultanat ya kata ka MOU nginum sultanat show ya kani ka jinge penput ba kata ka give and take policy nrai ni dawa ya kata ka freelance registration na kalian ngajongi
baka sarkar kadi ban pen urlong baka implement no lem kumta ngin hab ya chisho di kijing ki ba kham tinge na kaliang kajun kadai ke baka buat polis be kali di ban intervene ya kali ke mata rang thi kam dai bakin syong ma chisngap ba syong ni malu snai bakin bat ingi seng balang habagi wan shani bagin lek ba ong bagin lek ai musim ki pardo personal tingi chethe hakaji shisha kidai maki ban lek ban keran lam ki polis tiba umdai ban petot ki bri jongi lai suksi ban iba ladang iwan ngi kiseng balang wow syapen bat syabat no syak pensenge no stengenti banang ba omlong ban lek po sabuda itanat ye kiwe ki jela kum ka jela Mizoram manha kani nang hakini ki kendiat benai baladap ba katang subakala ka jela Asam tak keretaliat ka police department joka jela Mizoram nre hang ni ngai ban da kumwei golong ti hadu ngandalai keren bikirang ba snong kirang ong hiru baka jing ting jang ki pulit jang ka jelam jangi hadu kan ni kimnut tang ban lek chatai nganga ong ba lada ki polis cha lada ka government jang jungi sha ka sarkar jela jungi ka don sha ta ka jikit kli ka bakhya nama ta ka dauba jang jat ben riu kham tam mi kini ka sa apo phut apo khaput jang ka jela Asam baka jela jungi ki dai ban bu ki batalion pen kran chusu ki batalion sini chusu ki batalion khambut kan man to yu fit penjangi ki batalion ni ki pulit ang tei ban hapo dam lani tang mas syong aptrok lani penjeng hang to po motor wara se iki sini wara kat ni teliki SF10 fil adab don kat ni teliki batalion fil adab don balai finak bu situ wara sini sepo bordar bu hang ni ban ngidawaru ba kumnu ladai ke por ladai kaya manta baka sarkar jengi bakan permi no ya kata ka Meghalaya Regiment kentang ngewai syabangan penkut ngaang ba dawab yang sesisin na sarkar jela ba mardor hapo arpsa konta nadu bangi aya kani ka press statement ba kadiban wanra no yakini ki briu ki jongi napo jela Asam sya ka jela Meghalaya ba la lem la mda dai kumta ngimman se ngiaban sim daka rai ka batinge bangin lek hapo sekretariat ban penbor ya ka sekretariat man penbor ya ka sarkar jela ban penbor yu menteri rang ba ka jela u Konrad Sangma berkumjuru iki cabinet ministers jangka sarkar jela ba kin le amba ki syong hangtei ban supet ban syukran tang hapok ki tang hapok press ki media ndai ki ban le da ka ba kin simno e initiative menta kala dei ka por kala dei ka yaki bakin pen iya ka bor syu man syong man syngap jar ban long tang kita kinyang ko hapok khamat ka sarkar Asam